Kani kalong ke jing penmana nak khun kur long trai lai kan thai jong ka rachabong. Kani kalong sabarok ke bayade bat ka kam Jngohkai Pyrthei kan thup kum ka homestay ka resort ka hotel ka guest house operator ka tour guide ka restaurant ka park ka tourist spot bat ki bahap Hapoh ka Pynurala civil subdivision. Lai aware khnang ya phi sakani ke Jingialang ka baon pelong da ka heritage committee jong ka khun kur long trai lai kan thai jong ka rachabong khai rim sim ship. Kani kalong ha ka bayade bat ka kam Jngohkai Pyrthei Hapoh ka Thaiñ bat ka tarik kan dei ha ka pratarik ujamang arajar arpusan ha ka por lai bace janmit Hapoh ka conference hall jong ka office SDO Pynurala civil subdivision. Kani ka jingi aware kani ka Jingialang kalong ban pej perman bha ha ka bayade bat ka kam Jngohkai Pyrthei Hapoh kani ka Thaiñ ka balong ru ka pleng ja jong ka kum ta lai aware khnang ya phi baro ya ki badon lala ki benta ki bayasna bat ka kam Jngohkai Pyrthei khnang ban ya thir jing mut bha ha ka bayade bat kani ka kam ha ka te ka sngi ki resource person ki bawan kani ka Jingialang kan thup yo pa riban roy leng do ka additional deputy commissioner ka Pynurala civil subdivision ka kong EL Warjiri ka editor in chief Shillong Thaiñ ka kong Patricia Mukhim bat na ka Mekalaya tour operator association kini ki ki sawut ki badai ruki resource person ha ka te ka sngi kuman chupen kan mau biang baya kani ka Jingialang la khot la wa da ka heritage committee jong ka khun kur long trai lai kan thai jong ka rachabong la pentip ya kani dau ba morning star khong thau badai ru chairman jong ka te ka committee. Yeah.